Ki shnong khappud jong ka jylla Meghalaya Assam kiba kynthup ïa ka Tumtum, Myntang, Tihwieh, Pdeiñ Lapateiñ, Khatkasla, Psiar, Mawluber bad Mawjam Pyllun, kiba hap hapoh ka Tumtum Polling Station, ha ka 8 tarik Nailar ki la ïakynduh ïa u CEM jong ka JHADC Ma Thombor Shiwan ban ïakren halor ka jingphiah constituency ïa ki na ka 13 Saphai constituency sha ka Barato Mukroh constituency. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u CEM, u Waheh Shnong Tumtum u Ma Wanpyrkhat Lyngdoh bad u Waheh Shnong Khatkasla Ma Nangeibormi Lamare ki la ong ba ki ïeng pyrshah ïa kane ka jingphiah ïa ki shnong jong ki, namar ki dei ki shnong kiba don ha khappud bad ka Assam, bad ki dei ruh ki shnong kiba hap ha ki jaka ba ïa ka japud. Ka jingphiah ïa ki sha Barato Mukroh constituency kan buh jingeh ïa ki paidbah nongshong shnong ha ka leit ka wan shaduh sha ka shnong Barato ne Mukroh, namar kin hap ïaid lynti lyngba ki shnong Karbi. Kine ki shnong ki hap hapoh ka Tumtum polling station bad ki don 2000 votes. Ki la ong ba ka jingjngai ka shnong Tumtum na ka shnong Sahsniang ka long tang 2 kilometer. Hynrei ka jingjngai na ka shnong Barato pat ka long palat ïa ka 30 kilometer nalor ka surok ruh kaba sniew. Kine ki shnong baroh shi katta ki don bad ka 13 Saphai constituency. Hynrei ka jingphiah ïa ki ka dei ka buit ban phiah arliang ïa kine ki shnong, la kynnoh kine ki nongïalam shnong. Shuh shuh katkum ka notification ba la pynmih ha ka 4 tarik Naitung, ki la ong ba ïa kine ki shnong la pynhap sha 14 Sahsniang Mawkaiaw. Bad ngim don kano kano ruh ka jingpyrshah halor kane, namar la pynhap ïa ngi bad ki shnong kiba marjan. Hynrei kaba phylla pat ka long ba hadien ka public hearing la pynkylla jubor ïa ngi sha ka Barato Mukroh constituency. Kane ka pyni ba ka public hearing kam don jingmut ei ei. Kine ki hynriew shnong ki la maham ban boycott ne ban ym ïashim bynta ha ka election MDC JHADC lada ka jingdawa ka jong ki kam urlong. Hynriew shnong, hynñiew shnong, naduh Tumtum, Khatkasla, Psiar, Pdeiñ Lapateiñ, Myntang Tihwieh, Mawluber, Mawjam Pyllun. Te to u da shah pynkynriah jubor na ni polling Tumtum da mut ki wow rah i sha 12 Barato Mukroh. Te na ka liang yong i ki hynñiew shnong da pyrshah jur i ni. Neibhah shibun ki jingeh ki chiam i lada lai i sha kata ka constituency 12 Barato Mukroh, neibhah na luti yong ki Karbi Anglong, neibhah ha kani ka luti ko shibun chiam i ki jingeh, na ki por sha ki por kyndoh i jingeh. Kat ngam te na ka liang yong i pyrshah ïa ini wa um ye u man kam ni, u ne i kam jop hi. Neibhah ha kini ki bnai ko da dep ko da pynmih ïa katu ka draft ko nyngkong i da mynjur i. Tang wa kini ki delimitation committee yong ka Jaintia leh sop sop ki ïa kati ka kam, te i bym shah i, i wow man i kam jop. Te dam ye ki u leh ha katu ka draft ko nyngkong leh u man i ha katu ka constituency 13 Saphai. Kata to na ka liang yong i. Wa u CEM te na ka liang yong o hini da ong u ha kani ka half ka yong o da ong u um ye u leh kati half. Hap thoh phi ka kot ha ADC. Kata to u thoh i chithi u pyrshah jur ïa ini ba phiah constituency. Te to ki jingong yong u CEM. Jadi to nga ruh ha shnong Tumtum katkam wa la ïa lai luti jingïatoh katkam wa tip ïa ni bha kini da man kani ka jingleh leh wa khlem nongrim ni bha katkam kam e kai kynmaw ka jingsadien jingïatoh du leh ko e gi. Mut i da pdiang em bynta i wa hap ïa ka 14 Mawkaiaw. Te hynrei syndet syndet leh kini komiti ku khala noh ki sita sha Barato katkam hi jingïatoh i ka hynñiew chnong ku dang hap kata polling station Tumtum itai. Te kam te i da chiam jingmut i da mir jingmut i pra waheh chnong. Te ong i lada kini ki jingleh yong sorkar, te i la ka liang i kam ki nongshong chnong, dorbar chnong da i bor i full power wa toh i katkam man te mut ïa kini election, lada kam ni u leh sorkar mut i da kot ka election. Wat ha juh i por leh, lada ma ap i sorkar hi jingïatoh wa i kwah i u man kam ju man i hapoh 13 Saphai. Te ha jingïatoh wa ini boi leh si ong boi. Tang kat u pynhiar sdang sal ba i wi sa. Ne ba ni daw wa toh sorkar ha wa pait ko ong ko pynïajan ni jan ju tang wa. Mynta pait katkam man kata pynïajngai shanam wa. Phi mut duh re la Tumtum, kini puli Tumtum ha Sahsniang man duh 2 kilometer ni. Hynrei katte nwan, li noh ïa i ki hynñiew chnong la Tumtum sha Barato u ko em 30, 40 kilometer. Te mut phi pyrkhat da phi, mut ïatoh hi mo pynïajan paidbah. Te i mut la ka liang i. Lada mad ïa wa lai ka ha kani ka list wat da dep ni shadien i pdiang ïa ka, mem kyntait ïa ka. Hynrei mynta tip ruh ka sorkar u pyrkhat ha jingïatoh u pynjan ïa u paidbah. Ong mut ha jingïatoh bate te mut ong i ban u leh kamni. Sngewbha pynneh i kam hapoh ka 13 Saphai. Ïa u man leh kata ka shongsuk shongsaiñ lane u man leh ta election u lai bait ha jingïatoh u man la ka 5 snem, man la ka 5 snem. Te lada kamni ha jingïatoh u pynleh na mut nga la liang nga kaw ha seng tumtum. Nga la liang ka chnong ka thaw ha jong i por bad ki ñiaw chnong ha jong i por i jingmut i. I to ïing dap chynrang i kam ki ñiaw chnong. Ki ñiaw heh chnong ha jingïatoh kani ka jingleh jong sorkar te kat kam te te mut. I ka liang i mut da ong leh shem u i wa heh wa toh man hap e jingthoh i jan. Te ko phir ko pher ko pher ïa u pyrshah i jingleh sorkar.